Nga ong, ai shano ka pule puthi jong ngi? Lada ngi shu shaniah tang na ka sorkar, kaba ki nonghikai kiba hikai ha ki skul sorkar, lane kita ki ad hoc, lane kita kiwei ki deficit, ki hap ban thiah surok ban ïoh ïa la ka jong ka hok ka jong ki. Hato kata seh kam dei ban long hadien 53 ki snem? Lada ym dei na ki riew shimet ban sdang ïa ki hospital ba ki ai ki jaka sumar, lada ym dei biang na ki jait niam bapher bapher kiba la sdang ban, kiba shna ïa ki hospital, ban shaniah ha ki hospital sorkar, la ka long ka civil hospital, CHC, PHC, ki sub center, haba pang ba shitom paidbah, o kan buh ïa ngi ha ka jingma kaba khraw. Namar ym ju don ei ei. Kata ka long ka jingshisha. Hato kata seh ka dei ban long? Dei na kata ka daw ngi sdang ïa kane ka party. Namar ngi ïohsngew ïa ka jingud ka jingkhñium jong u paidbah. Ngi sdang ïa kane, ngi sa ai ruh ka kyrteng ïa ka, ka sur ka jong u paidbah. Ka party kaba long ka jong phi ko ki paidbah. To tip ba ka Voice of the People Party kam dei ka party ka jong i Bah Ardent, kam dei ka party jong nga, kam dei ka party jong i Bah Dame ne i Bah Shanbor hangne. Hynrei to tip ko ki paidbah, ka Voice of the People Party, ka VPP lane u Prah u dei u jong phi, ka dei ka jong phi ko ki paidbah. Ngi seng ïa kane ka party, ngi ai kyrteng ïa kata ka party ka sur u paidbah. Bad ngi ong, balei ba ka jylla ka jong ngi ka hiar haduh katne katne? Ngi ong ba ka daw ba kawei na ki daw ba ka long, haba kita ki nongïalam ki jong ngi, hadien ba ngi la ïoh ïa kata ka jylla ba pura, kaba sngewsih nga lah ban ong ka dei namar ba kim don ïa kata ka jingijngai. Namar ba kim don ïa ka jingijngai. Ba dang u riewstad kumno, ka ri bad ka jaitbynriew ka bym don ka jingijngai kan sa shu jah rngai. Ka ri bad ka jaitbynriew ka bym don ka jingijngai kan sa shu jah rngai. Paidbah ba ïeit, ngi hap ban sngewthuh namar kata ka daw. Wat ha ka jingim ka jong u briew, jong ka briew, lada ngim tip shano ban poi, ko ki paidbah, ka don ka jingma. Ngin shu ïaid kum ki briew, ngin poi sha khlaw sha btap, ngin sa shu bakla ha ka jingïaid lynti. Nga mih mynne nangtei na poh Umsning. Nga tip ka lynti ka long kaba jngai ban poi shane. Hynrei nga tip ba ngan poi beit sha Mukhla. Ka target ka jong nga ka long ba ngan poi sha Mukhla. Ki don shibun ki lad ki lynti. Nga lah ban wan na poh Shillong. Tang ba nga tip lada nga wan na Shillong, kan eh than ba ngan poi ha ka por ba biang. Nga jied ïa kane ka lynti nangtei na poh Mawlasnai. Ïaid ka Nartiang bad kumto Wahiajer ba ngan poi hangne. Namar balei? Ba nga tip shano ka don ka Mukhla. Nga tip da kano ka lynti ïa ka ban ïaid. Kumta nga poi hangne ha ka por kaba biang. Kaba mut ban ong ko ki paidbah, lada ngim don ka thong ha ka jingim jong ngi, lada ngim don ka jingijngai, kaba ma ka long ngin sa shu jah rngai. Bad ka state ka jong ngi, ka jaitbynriew ka jong ngi, kiei kiei kiba ngi don i kum ban shu jah rngai noh tang ha ka rta kaba 50 mynta 52 ki snem. Dei na kata ka daw haba ngi sdang ïa kane ka party, U Blei u buh ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba ngin sngewthuh ïa kane kawei. Lada ngim don ka jingijngai nangne shakhmat ïa ka 30, 40, 50 snem, ka long kaba ma ko ki paidbah. Namar ngim donkam ban pynshai shibun. Lada tang 50 tylli ki snem ngi i katno ngi la hiar kum ka jaitbynriew, katno ngi la hiar kum ka jylla. Hato ngi kwah ban nang hiar shuh? Em phi. Kum ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, kum ki rangbah kiba sngewkhia na ka bynta ka lawei jong ka ri ka jaitbynriew, ngi ong ka bym lah ban long. Ngi sdang kein ïa kane ka party ryngkat bad ka jingijngai. Kaei ka jingijngai ka jong ngi? Ka jingijngai ka jong ngi ka long ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur. Ban pynim pat, pynbha pat, pynkylla dur. Kita ki dei ki jingthrang, ka jingijngai ka jong ngi na ka bynta ka 20, 30, 40, 50 snem ka ban wan. Kata ka dei ka jingangnud jong ngi ba ngin ïalam ïa u paidbah da kata ka lynti kaba don ha ka ka jingijngai. Balei ba ngi ong ba ngi donkam ban ïalam ïa u paidbah da kata ka lynti kaba don ka jingijngai? Namar la ïalam ïa ngi naduh kata kaba ngi ïoh ïa ka jylla kaba pura haduh mynta mynne kaba ngim tip shano ban poi. La shu ïalam ruma rutit ïa ngi, la shu ïalam ïa ngi, la long kumtu briew ba rung shapoh khlaw, ym tip shano ban poi. Ngim kwah ban ïalam matlah shuh ïa u paidbah. Ngi mih shakhmat kum ki rangbah kiba don kata ka jingsngewkhia, kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Namar balei? Ïa ngi ruh, ïa nga ruh, nga i ka don ka jingïalam bakla. Dei na kata ka daw ngi ong hap ban buh noh u full stop. Ba ka jaitbynriew, ba ngin leit sha ka jaitbynriew ban ong, ko ka jaitbynriew kaba ïeit, to phai noh na ka lynti kaba la ïalam bakla ïa phi. Phai noh sha kane ka lynti, ka lynti kaba thymmai. Paidbah ba ïeit, ha ka por ba ngi sdang ïa kane ka party, kaei kaba ngi leh ka long, ngim tip la u paidbah un pdiang ne ym pdiang ïa kata ka lynti kaba thymmai. Kaei kaba ngi leh ka long ngi buh ka jingshaniah ha U Blei. Ngi buh tang ka jingkyrmen ha U Blei namar ngi sangsot ban peit ïa kane ka jinglong jingman jong kane ka jylla ka jong ngi, ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi buh ka jingduwai ha khmat U Blei. Ngim tip la ngi leit sha ka jaitbynriew la kin pdiang ne kim pdiang. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba kata ka jingpyrshang ka jong ngi, ka jingtrei shitom ka jong ngi, kaba ngi ju ong ba ka party ka jong ngi kam dei ka party kaba shu wan tang ban ïalap election. Ngi dei ka party kaba leit kylleng sawdong. Ha ngi, la ka dei ka MLA election ne ka MP election, ha ngi kam dei eh kata ka election ka long shi bynta jong ka jingïaid lynti jong ngi kum ka party. Hynrei ngi sngewthuh ba ngi hap ban leit sha u paidbah ban ïathuh ïa u paidbah ïa ka jinglong jingman, ïa ka dur ka dar jong ka jylla jong ngi, ban kren ïa ka jingshisha. Namar ngi sngewthuh ba dei tang ka jingshisha kaba lah ban ïarap ïa ngi, tang ka jingshisha kaba lah ban pyllait ïa ngi, tang ka jingshisha kaban lah kein ba u paidbah un sngewthuh ban ong, o, dei shisha phi. O, u paidbah un phai shadien bad ngi shisha. Jia aïu ïa ngi? Balei ba ngi long katne? Te namar kata ka daw, mynta kaba sngewtynnat ka long, ha kata ka jingpyrshang ka jong ngi, mynta kat shaba ngi leit, u paidbah u wan ban sngap. Namar u wan sha ki jingïalang jong ngi. Ngim wan ïa ka ban pynbieit ïa u paidbah. Ngim wan sha u paidbah ban kular ïa ka bneng ïa ka khyndew. Ngim wan sha u paidbah ban pynthame da kiei kiei ki bym don nongrim. Ngim shym wan sha phi ki paidbah ban ong, heh kane, bad ban pynlong ïa u paidbah kum ka mar ka mata, em. Kata kam dei ka politics ka jong ngi. Ka politics ka jong ngi ka long ïa ka ban pynshai sha u paidbah, ba u paidbah un long uba stad, u paidbah un sngewthuh ïa ka bor bad ïa ka dor ka jong ka longbriew manbriew. Kata ka dei ka Voice of the People Party. Bad kaba sngewkmen ka long, kat shaba ngi leit, u paidbah u phai khmat sha ngi. Ha kane ka janmiet ruh kat kane, katne phi don, nga sngewbha ban ong khublei shibun. Khublei shibun. Khublei shibun.